Ka jing ai bat ka jing ba ka jong blei u Jesus Christ shapi hagin gestam. Ya ka jingpuson na ka ktien ka jong blei. Ngin puli na ka kitab ïasaid ka nong bandingkong ka rekat ka bakat pra. Ka ktien ka bong alite tongin ïasaid ni alam U Trai. Lagi pop jong pi kilong ki basau hain kin lieh kat ka yor. Lagi la sau bthuh kin long kong ñiuh langbrot. Kini kalong ka ktien ka U Blei Ukraine ceki kon Israel. Bat kalong halor ka jingpynkhuid sya ka jingkala ka bamut. U Blei ong lieh. Kani ka jingpynkhuid ka banpa ba U Blei long badap da ka jing'e. U Blei long badap da ka jingisnai. U khuid yangi ki breu ki balahab ki balarem sya ka jingkala ka bamut. Bat U Blei wai kani ka jing ngos kam balarangin wanda ka donot ka jingi baro sya ka jingkala ka bamut ka basisha. Kini ki kenja. Kata kalong lagi pop ki jingi ki sao hain kin lieh pat kom ka yor. Kani kalong ka jing kular ka U Blei kular na ka benta kita ki bawan sya da ka donot ka basngoret. Ling ba ka snam ka jong Jesus Christ kam tam ha ka testament ka bathamai. Kin mau ba U Blei ulong ba yaine kumba ula kren. Kata kalong ka snam ka jong Christ ka ïasaid na ka benta jongi. Ka penlong yangi ki bakhoy. Lagi pop ki jongi ki sao hain henre la penlong khoy la penlong ya ka jingem jongi ki bakhoy kum ka yor. Lagi sao bthuh kin long ki ba kum ñiuh langbrot. Kani kalong ka ktien ka ba ai drinkerman ka ktien ka ba ai ya ka jing sauce kam ba compare ka ka bangile ha ka jingem ka jongi. Compare ka bangi dunangi telot ha ka jingem ka jongi. U Blei khuid yangi sya ka jingkala ka bamut. Dongin yai kala ka bamut man la ka por. Ka jingkala ka bamut ka de ka jingpynkhuid ya ka jingmut jong perkhat. Ka jingpynkhuid ya ka rukom perkhat. Lada ka jingperkhat ka jongi ka long sya ka ba U Blei sngobha. Ha kani ka singi ka bamenta. Dongin pynkhuid ya ka. Bat ngin sya ba ka snam ka jong Jesus hiru. Kan tap ya ka met bat ka mensim bat ka jingem jongi baro ka wai. Bat U Blei ai ngi ka jingsuk ka jinglai loid. Namar ha ka jing map ka jong Blei ya ka jingem ka jongi. Ka don ka jinglai loid. Ka don ka jing kemen. Bat ka don ru ka jing kermen. Na ka benta ka jing pensai bor. Ya ki singi bat ki por ki panwan. Te to Blei ha ka singi on ai bor. Ya nga bat ya pi. Bangin la bat so tho ya ka jing yaine ka jong Blei. Bat bangin wan ru sya kumba ula khot yangi sya ka jingkala ka bamut ka basisha. Ka jingpynkhuid ya ka jingmut jong perkhat. Kin mau ba ka jingpydiang yu Jesus Christ ngidon kam tang sisian. Ndre ka jingpynkhuid ya ka jingmut jong perkhat. Ka jingkala ka bamut ka don kam man la ka por. Wa apsal Paul wong ngayap man la ka singi. Kran chapang ka jingpynkhuid ya ka jingmut ya ka nuga jingkwa ka ba U Blei sngobha yan penyap no ya ka da ka boru mensim bakho jong Blei. Bat nga ngit scam ling ba ka jing penrit ka jongi bat ka jing wan ka jing ya khmat jong Blei kum bangilong. U Blei unle ya kata ka bula kular. Ban pynkhuid yangi ban penjana yangi bat ban pensait bor yangi. Itu U Blei ka jing suk norang kat bat pi ya ka singi. Perwat nom klet. U Blei je pi. Kumba pilong. Amen.